Ka Office Jong Executive Engineer ka Public Health Engineering Maukrwat Division rengkat ka Office Swachh Bharat Mission Maukrwat Block Mentagasngi kelapenlong ya kejingyat pajba ni karali ban pensengau tu hagi pajba halor kejing koridor ka kuat ka suba jong ki saudong saukun ya kini kejingyat pajba la sedang nambau kulut bat penkut pelau jong ka Office Executive Engineer Maukrwat Division ha ka balawan ya simenta da kilai tili ki school rengkat ki nong tray jong ka Office PHE. Uba Joy Starding Lengdo, Block Coordinator Maukrwat ubala airu ki kentien mai pang jong ka jingyat pajba. Ki weide ki bayar don lang ki long uba ti lengkoi Junior Executive Engineer ka PHE uba Sheikh Borlian Chiangbai, District Coordinator DSMB Maukrwat Block. Panikong na ay kublay ka Office Jong Executive Engineer jong ka PHE balayo ban penlong kan ka program baraka juga ay kublay ka Office jong ka SPM ba hagi juga kuar lengkat ay kisah trelang jong engineer nilai ban penlong kan ka program ka de sibenta ban yo ban rakhe ya ka sni ka ba kerpang ka jong mat makan hi bat unjuru kadai ka sni ka ba ka office barok away niyo barakhe ya kaneka swachhta hi seva kadeka sibenta na ki program ki bani rakhe ha kini kisni ki bala dep bat kunjur benta ka sni dan kaneka rani kadai kawai ka benta ka ba longkun ka awareness kamdai tangya ya ki breu ki ba shom dukan lane ki ba ya dasuro mereka de sibenta ru ya ki ba nya kali bakim dai ban bre pathar ki road ki kiar lane haki surok ki tiskin ki ba kiat kai butik kalpi ke joki te kane ka khubor kadai na butai ya barok ki bro ki bayo I bar snow kane khnang ba kanwan ra ya ka jingkhu jisuba ka snong ka thau lan ya ka imang ka salang ka liti ki singkin khnang ba nginyo ya ka ka ri lane ka jaka ka ba khut ka ba suba bat kunjuro ka jaka ka ba nginyo ya ka kumba ong ka tin ka ba ong cleanliness is service ke kajing lek kuit kadai ka kamera ka jui ka ba ni dai ma kun kuit ya ki dong sakun ki jong